Kasunjuk kirang bashnong nakaleng karilum kasi kilakin tu ya ulat ke jela CH Vijaya Shankar ba unsangye shwaban ajing manjor ya ke Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill arja arpun rio namar kajing persyang banweng syarut ya ke benta jong ki dorbar shnong dorbar raj ba dorbar hima ha ke ba penyan ikijaka puta ha ke dor khas bala IT ha ke sautrik nailar ka senjuk kirang ba shnong haringkat ka senjuk kirang ba kur ka beri uhinyo tram kila ong ba ka amendment bala menjur da ka KHDC ha ubna jelio bala dam kan pentelot iki borya da tenrai ba kongsan kat kum kiriti dustur ki badan hakalan act arja arpwe kini kikin hun ki bala ya kindu lang ru ha ka hinyo trik naitung kila ong baka jingai lat iki dor bar shnong ka pentelot iki rukam senshar kat kum kiriti dustur tenrai kabalaya da ka 6th schedule bat ka penken ru ya ka jingat welang kabalane mentala bon pho to dikisnam hapdeng ke KHADC bat ki bor senshar tenrai kilapan pauru ka jing songkya halor ka jingpen bana jong ka executive committee EC ha ka khatway trik jilio ka babu pot halor ki jaka raj da ka bakinno ba ya ka te ka jingpen bana lapan mi khlem ka no ka jinga slok ka balong persha ya ka kendon khaten riu jong ka ai ta araja arpoi haba pensyai bakim persya satya ya ka jing thmu ban bu da uput ya ka jing ban jaka ha ki jaka ka raj kini ke senjuk kila banjur baka daiban le hadien ka jinga slok lingba ka jingpen bana ka basai bat ka babnya kumta ke senjuk kila kerpat ya ulan ba unpen pha ya ka bil klem da ai ya ka jing manjur bat ban batha ya ka KHADC bakan weng no ya ka jingpen bana bala penmi ha ka khat wei trik jiliong ulat jela kolong ban pensngau hu ya ka jingsngau ka demi na kaliang kasinjuk pinok sosial snong ka beri no krap bat punjur na kaliang kas sinjuk kirang ba atur ka beri no krap alot kene ka proposed amendment land bill 2016 di kumbupi pilai dan nilai sedang banyak ya koi ke district nila donru ke jingilang pajba akan new tarik ba baro arki kunhon nile merjin lang ba ngingi persya ya kani da jingwang no ya ka section 16 da kani ka proposed amendment 2026 dingi kentu yulat ke jela ya ka kabla don lupa kadai ban ne bansa marga council kadai kanong pek kanong ri kanong sumar kanong da kanong ker jongi ndau ka siap jongi ya ka longjat kalong ha ka jongi ha ka ju por kanong pek ban sumar ya ki culture ya ka custom ka jongi ki riti ki dustur ki jongi ke habai ba kalong pumne ba pengitip ba kila pha ya ka bel ban yo ya ka sen jong lat jela ni wan ot ban nam bu mar ya ka ilka act 2024 dai mo hiba ya ka sen bu bat ya ka line chat ko ke menta umno mo on persya ya ka ka ba ula kubot nakata ni wan summit ya ka memorandum ho penpau ya ka jing snow ba jongi daga mensim ka bas ngau khia bang yempoi perhat ba kata kabalong ka kme ka jongi kaban yada yangi kum gajat benreu bat mangi ka thamai ka jongi ka dei bat ka chisko sel menta kami penban dakan ya ka jinge ka ba wanra kuntang yang ban sing yawan ai ka memorandum bu bat nyelai lu sika state government so chief minister so DCA minister ba nyen ai sika memorandum sekiru bat ngen pek kai ka bami ngata di tangkata he nakaliang jumlah uang kabahaba pindai je penduduk je state government marhaba kut ngitip hiba ulat gejala unpan hi ya ke views jong ke state government jong DCA kata bisa buat ho dia kata ngim persya ya ka digitalization ya ki records ki kendau ki siap bat ngimlen hero ke jing baharu kodan
habedi bak tu ngi kershan henry bak weng pat ya ke clause 16 ngim ya ha mar hadu menta mena the village man register ki khande di siap jong ki hapo ke revenue department ke sarkar ke pani ki jewelry ki patah ke peni baga kadang itu igirang basno henry kom kalong menta long ni itu so la shule ba tang de isi juga discount sel te kamla long yiki hot ni i geding pendon bakala yiki rira di yong tau buat lek bakla di ben penistam henry om yo barok kai kata ga isu buat